Ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah khñiot beiñ jong ki paid Khasi, khamtam eh kiba sah hapoh ki khappud kata jong ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya, ki la nang jur katba nang mih ki sngi. Hynrei halor kat katei ka jingshah lehbeiñ bad ka jingshah khñiot beiñ ka jong ki, ka state Meghalaya, ka sorkar Meghalaya ka dang sngap man man kat haduh kine ki sngi, khlem da lah ban pynbeit ïa u pud u sam, khlem da lah ban pynbha ïa ka shnong ka thaw, khamtam eh ha kitei ki jaka khappud. Kumba ngi la ïohi ba hapoh Jaintia, kata kawei na ki shnong kaba ngi la ïohi bad ngi la sakhi da la ki jong ki khmat, kata ka shnong Mukroh, ka la mad ïa ki jingpynsaja bad ka jingsniew kaba har rukom, ha kaba na ka liang jong ka state Assam ka la wan ban leh donbor bad ka la wan ban bulldoze ïa ki jaka jong kitei ki trai shnong lane ki para Khasi ki jong ngi. Hynrei halor kitei ki jingjia baroh, ka state Meghalaya nga sngew ban ong ka dang shu sngap kat haduh mynta, ka khlem pat lah ban leh ei ei, wat haduh ba ka don ka jingïap briew ha kine ki snem kiba la dep ha katei ka shnong. Wat la katta ruh, kane ka sorkar ka jong ngi kam pat lah ban ïa pynbeit lane kam pat lah ban pynbha ïa kita ki jingbakla, la ka dei na ka liang jong ka sorkar Meghalaya lane jong ka sorkar Assam. Te lada ka long kumne, ka long ba ngi shu shah ïuhroit lane shah ñiewbeiñ ha kitei ki sorkar Assam da kaba ki wan ban leh heh lane ki wan ban bulldoze lane ban wan ban rat ïa ki jaka ki puta kiba dei jong ki Khasi. Te ngi peit hangne halor kitei ki jingjia baroh khoit, kaei kaba nga don ban ong bad kaba nga mut ban ong hangne, ba la don uwei u riewstad riewshemphang uba la kren ïa kine ki ktien da kaba u ong ba, "Wow, wow, wow, shisha nga pyrta shla, ko seng bhalang, shano phi don?" Namar hangne ngi ïohi ba ka la don kawei na ki shnong hapoh Ri Bhoi District kaba la jia kum kine ki jingjia, kaba ka lah ruh ban wanrah kum kitei ki jingïa umsnam kum ha ka shnong Mukroh lada bakla. Te une u rangbah u la ong, "Ko sorkar Meghalaya, phi la leh aïu? Ko Syiem, ko Syiem Raij, nga lynga shisha." Ka Pilingkata, ka shnong Maikhuli, baroh shi katta ka hap ha ka district Ri Bhoi, nga kyndit ba mynta ka hap hapoh u DC Kamrup, nangta police station Basistha. Ha kane ka jaka dap da ki briew na Manipur, na Nagaland, Mizoram bad Churachandpur, kata kaba dei jong ka state Manipur. Te une u rangbah u la sngew dei ba ka state Meghalaya kan leh ei ei lane lada ka state kam lah, ki seng bhalang ha ka jingpeit ka jong nga ruh ki la dei ban leh ei ei halor katei ka jaka. Namar katkum ba la ïoh ka jingthoh lane kumba ka dei hi ka Pilingkata lane kata ka shnong Maikhuli ka dang dei hapoh ka Ri Bhoi District. Hynrei tang na ka daw ba ki shah ban wan buhai shnong ïa kitei ki poi ei lane ki phetwir napoh Manipur, Nagaland bad Mizoram, mynta ka la kylla long pynban ka jaka lane ka shnong shapoh ka state Assam. Te namar kata, lyngba kane ka video nga kyntu jur ba ki seng bhalang bapher bapher sngewbha ban shim jingkitkhlieh lem na ka bynta kitei ki paid nongshong shnong kita kiba dei ki Khasi, ki para doh para snam ki jong ngi, khnang ban lait na ki jingïa umsnam, ki jingïa briew, ba lada kitei ki nongwei shisngi lane utei u kharpoi ei u ïoh ban rung ha ki jaka lane ki shnong Khasi ki jong ngi, un wan ban leh heh, un wan ban buhai shnong, un wan ban wanrah lut ïa ki bahaïing hasem, nangta ïa ki kur ki jait jong u bad un sa long trai hangta, kin sa knieh lut ïa ka jingdon jingem jong ngi u khun Khasi. Shuh shuh ruh ngin ïa peit hangne halor ka jingïoh lad jong une uwei na ki nongshong shnong jong katei ka shnong uba dei ruh u bar jylla, ta u Assamese, u la ïoh lad ban kren ha katei ka dorbar jong katei ka shnong Maikhuli. Te halor katei ka jingjia nga sngew ban ong ba kumno da utei u bar jylla u ai jingkren bad u hikai ïa ngi ki Khasi, hato u don jingtip aïu ïa ka riti synshar khadar jong ngi u Khasi. Hynrei katba u Khasi pat de ha katei ka dorbar u shu peit ang tyngheng ïa utei u bar jylla. Te lada kum kine ki briew ki wan bsuh lane ki wan ban buh hai shnong, ki wan ban long trai long heh ha ki shnong Khasi ki jong ngi, hynñiewma ba kan sa don bad kan sa mih beit ka jingïaumsnam ha kawei ka sngi. Te na kata ka daw nga kyntu nga kynpham khamtam eh ïa ka sorkar Meghalaya, kumjuh ruh ki syiem kiba synshar ïa kitei ki raid bapher bapher, bad na ka liang jong ki seng bhalang ruh kumjuh, sngewbha shim jingkitkhlieh lem na ka bynta kine ki para Khasi, para doh para snam kiba sah ha ki khappud, khamtam eh ha katei ka shnong Maikhuli Palinggata, kaba dei ka shnong kaba la bun sat da ki mynder ki bym ithuh ithaw shuh. Te ïoh lehse kan jia ha kawei ka sngi kumba ka long ha Manipur, namar kine ki jaka hi ki bun kiba wan phet wir na kitei ki state jong ka Manipur. Te na kata ka daw ba kan mih biang sa kawei ka jingïaumsnam hapoh ki khappud jong ka Meghalaya bad ka Assam, nga sngew ban ong ba ka dei ka jinglehrain ïa ngi uba shu peit bad uba shu ap ïohi ïa ka jingshem pap jong kine ki lanot kiba shong ha kine ki jaka khappud. Te sngew ban ong ïa ki paid nongkyrshan bad ki nongpeit jong ka video, sngewbha ban ai jingmut lem ma phi kaei kaba bha, hangta ngin sa ïashim lang ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta kine ki para doh para snam kiba shong ba sah ha ki jaka khappud. Khublei shibun.